15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Haka arfotre ku jemmang arja punrio ki Dkhot ka Jaintia National Council JNC wat Jaintia Students Union JSU kilayo bandrung bat hala dawa ban Pynsangeh ik public hearing hapo ka Office Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District katik public hearing katik blabo ban penlong ka arfotre ku jemmang arja punrio hashnong rem ilaka nongkli daga Meghalaya State Pollution Control Board nagbenta ka jingterwak long motion daga Shri Cement Limited haulum serman hakade shnong Hashwa kani ki Dkhot na bro arli ki seng la penlong ke jinge khi khmat ke office hashwa ba kintham ba rong chapo ka office deputy commissioner ke district la yi ke jinge khnyat apeng ki bor Pulit bor para bar ki Dkhot chung ki ar seng Khyrdop ka office hashwa ba kinyo rong chapo arangkat ke jing perta penrem yu deputy commissioner ke district Manish Kumar IS DC down down DC down down Shri Cement go back Run Conquering Ïakhun Conquering Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya